minta kasngi kadba ngiken mau burom yau Yanis Baptist don bun ki jaka ki ringet ki Kristen ki reke khamba yang kene kasngi jingia mater jong Yanis Baptist pat kumbang etip haga balang haga liturgy ngi reke arsin ya kasngi jong Yanis Baptist kasngi ka jongu pat kasngi yap jongu kapeni syai kadar hadu katno ke jingim jongu Yanis Baptist kalong kabakardor haka balang haka jingim jongi ki Kristen namar ulong unong karat lenti ya ujisu ula penkara ya ke lenti na kabenda ujisu ulong ubaya tulupa syapanga jingwan jongu jisu badula penkara ya ki beryu ban kelaka bamu te ki Kristen setelah kaperte ki le riewblei hakas ngi yap jongu Yanis Baptist don ki basha jingit minta kasngi haka bakiar na ka jimbam mit bat ki dokka bat ki perleng na dong shada don ki basha jingit klem bam eye donru ki orthodox tradition ki Kristen ki ba orthodox ki kim tre ban pendon kam kano ka tari minta kasngi namar de lemba kawait lam tari la peniap yau krai kli yau Yanis Baptist donru ki orthodox tradition kim tre ban bam ya ga jimbam haka pliang minta kasngi namar de haka pliang u Herod ula ai ya ka kli jongu Yanis Baptist shaka Salome donru ki bam tre ban bam kino ki jimbam ba pelun kum apel ne pan kiba don ka dur peleng ban ken mau ya ka kli jongu Yanis Baptist kane baro kalonga dustur kiba riewblei kaba ki Kristen ki le ban burom ya ka jingiap ba burom ya Yanis Baptist ba don kiba duai ken mau da ka jing sosi ya ka jingiap namar Yanis Baptist ulong uba karau ulong uba jahan badu jisu uba yid yaw jisu bad ulong ruba kaj mu jisu bad namar kene ki daw baro ki bru ki don ge jingit palat yaw Yanis Baptist bad ula im ya ka jingim baduk ula im ya ka jingim rinium lada ngilaban om namar ula long uba perking ha ka bam gedi ulong uba perking ru ha ka rukam ula yait ya ga rukam ba ula pongjain kumbangi yusno na ga gospel siapa angga jingim jongu